Kaburam bat ka jingero ni ai yo blay ubadon hakaket ka jongu ubasan shar halor jonki eke baro bat ubapan yat ru yaki jingjia baro haka jing im jongi yai kublay yapi haka kerteng ka jong jisu unong penim ubala yangi bat uba pelong yangi kam kraw yaki nong job haka jing im jongi nidwai boblay un kerku yangi na ka jinga selok kabangin yo haka nagapor nakakatin ka jongu nilayo ban sedang yaka series kabatamay haka ka Sunday kabaladep bat ngin piteng syuk haka ka Sunday menta halor jong ka team ni kam kraw ya ki nong job ya kabala pensyong nong rim haka chikiu pol syaki nong rom kalenong kabapra kadkot kabalay punyo rom pra lai punyo kaktin jong blay kaong namar hakine kie baro ken ngi job thiao da uta ubala yangi ngi job thiao lane ngilong kam kraw yaki nong job da uta ubala yangi yaka shiti upol shakinong rom lajutip yaka kum ka shiti jongki jinghikai shongtenrai yaka jinget kristan pol wai ka jinghikai kababnia bat kabashai kedar haka jingadai bat ka jing penem kabahau Jesu Kris kabakentop yaki Jew bat iki Greek de yaki ta baro ken kebangai haka kerteng ka jongu hanrei ngidon kamru ban suto bau pol utho yakani ka shiti shaka balang harom haka jingadai bat ka jing so kia jongu ya ka jing tray mission pol ukwa bandon ka jingadai ka bajan bat ka balang harom ban pelong ru yaka kum ka mission headquarter jongu na ka banta ka jing tray mission pol judon ka jing anot banyarap yaka gospel ha Spain bat kiway di ki jaka bat ukwa yakaban pelong yakabalang harom kom kajaka pedeng jong kajing tray mission jongu haka jidai bat kanika team ngela pelek jungut haki arteli ki sembok perkat ki ba pensong tho yangi ha kano kerukam bangi long kam kraw yaki nong job lani kumbaong apostol Paul bangi job thiao dauta ubala yangi tungin pinkanau yakitu ki arteli ki sembok perkat ngilong kam kraw yaki nong job namar ngi job thiao yaki bor jong kapok kiba tray haka jing im jongi kaba arpan ngilong kam kraw yaki nong job namar ngi job thiao yaki jing penshoy ki jong soitan kiba wan haka jing im jongi ngi job thiao dauta obala yangi ni kam kraw yaki nong job namar Jisu nong job oba kraw
Ai yaka jingjop haka jim jongi. Ki art lipat ki sembok perkat. Haka ni kapor jong kajinga selok mentah. Kabeningkong. Nilong kam kraw yaki nongjop. Namar bangi job tiaw. Yaki bor kiba pen artatin. Yaka jingdon ringkat ublay. Haka jingim jongi. Kijing artatin. Kiwan haka jingim jongi. Bat ki pelong yagi. Banduk no yaka jing soskem. Yaka jingdon ringkat. Jong ublay haka jingim jongi. Kijing artatin kiwan haka jingim jongi. Haba ki ei kim sum long kim sum jia kum bangi kwa mangi kum bangi angnot mangi kum bangi terang mangi haka jingim jongi. Kijing artatin kiwan haba ni kwa banyo i ya ki ei ki bangi perkat kidong ki babhaya ngi hanre naka jing penyat pastat jong belepat kim sem long kumta kumbakwa mangi bat kita keng ki pen artatin yangi ba ublay udon ringkat ba ni ba ublay ai ya ka jing don ringkat jong haka jing im jongi. But haba wan ki jing artatin haka jing im. Ki pen kurmar ya ka jingut seperkat jongi. Ki pen ki palo ya ka jingay jongi. Ni do no ya ka jing soskem. Ya ka jing don rekat ka jong blay haka jing im jongi. Jisu nong job ubakraw. Ai hangi ya ka bor bangin job no. Ya ki jing artatin haka jing im jongi. Ban job no ya ki tiki bor ki bapen artatin ini ya ka jing don rekat ka jong blay haka jing im jongi. Blay wai bor yangi bangin soskem ba umju eno yangi kata ka jing job ka bawan no Jisu haka jing im jongi kapelong yangi ban soskem yaki kular ki jong blay ba umju eno yangi ulong ringkat bangi hado kabawai no kabertay bat hakom kita kipor kibawan ki jing artatin haka jing im jongi ni pai show Jisu ken ni pai show tau nong job ubakraw uban ay bor yangi ban job no yaki jing artatin baro ban shania hagi jing penyat jong u ba u utip kambha ya ka jing im jongi wala da ki ei kim sham jia kim sham long kum mangi kwa kum mangi angnot mangi hanrei ngin so scam ba blay don ringkat bangi ngin so scam ba blay upendep ya ki jing tmu jong u ha ka jing im jongi shim no ma u ken ya ki jing artaten baro naka do not jongi nilong kam kraw yakin nong job namar ni job tiaw daka bor ka jong u Jisu nong job ubakraw ni job tiaw yakin jing artatin yaka jing dornekat ka jong blay haka jing im jongi kaba arpat nilong kam kraw yakin nong job naman ni job tiaw yaki bor kebayale ban penyaklat yangi na ublay haka jing im jongi naragin puli haka tin ke jong blay ngin shem nado Genesis hado jing penpau baka kam ka jong setan kalong ban penyaklat yangi na ublay ban pen kenriak no yangi na ublay
bat na ki jing thmu ke ba kodor jong ban pendok no ya ka jing dai ke ba im jong i bat ublei bat setan bon sen usim kabu habang ya kendo iki jing haga jing im jong i usim kabu i ka bakum kita gipor ban pen kenria no yang i naga jing dai jong i baru blei mangin pai Sekiway pat kiai ya ba ni perkat kin ai jingerap kin long ga jubab ya ka jim jongi bat ni ken ria no blay setan wiale berbor ban pel khalat no yangi naka jing ka jong blay ban pendu no ya ka jing dai ka ba im jongi bat blay hanrei ujisu unong job bakrau wai bor yangi ban job no ya ketiki bor jong setan ke biale ban penyaklat yangi no blai ban pendo no ya ka jinga dai jengi ba do blai dai kata ka dau bo pol ong haka durjong ka jingkeli wei keng ban penyaklat yangi naka jingi ka jong Jesus Christ kaba lar bangin pulih yak lain kalanong ka bapra ninyo bo pol kren syai kedar bamdon kanu kabor kabalong mentah nagabor kaban sawan kabor kinong sensar poluong war kabor jong ki angel ru kanamla man penyaklat ya ka jinga dei jong iba blai kanamla man penyaklat yangi nakajing ka jong blai kelak banuan ke jingpang ke jistom ke jing lanot ke jing sipa ke jing tenjo ke babon ke wan ke jim ke ban penken ria no yang ino blai handrai hakum kitiki por ni pai show jisu unong job ubakrau bat maukain un yarap yangi un ai bor yangi ban job no ya kitiki bor baro ke batmu ban pen yaklat yangi naka jing jong blai ban pen ken ria no yangi naka jing temu jong blai na bar habang iken ria no blai iken ria no naka jing temu jong blai kawan ra ka jing sajok ken ya ka jing jongi kawan ra ya ka jing dono ya ka jing ku ki jong blai ha ka jing jongi hanrei habang yaine ha ka jing dei pat blai habang iso scam ni ka jing dei pat blai ni so tho ya ka jing im kum ki nong job kam kraw wat iki nong job namar blai ai bod yang ni hap deng ki thma jong ka jing im baro mangin im kum kita ki nong job thma mangin im ki priu ki bama ika jing job ka wan no blai ha ka jing im jongi ni long kam kraw iki nong job namar ni job thiau iki bor ke bayale ban penyakla yangi naka jing ka jong blai ha ka jing im jongi to blai ni rap yangi lamba ka jing slok naka tin jong ni long kam kraw yaki nong job da u jisu u bala yangi bat dau jisu unong job u ba kraw ni job thiau ya kibor kibapan artatin ya ka jing don rekat ka jong blai ha ka jing im jongi bat dau jisu unong job ubakraw ni job thiau ya kibor ke bayale ban penyaklat yangi na ka jing dai ka ba im jongi bat blai on kerku ya kanika khobor kabangila pelek jemut nagatien jong na kabanta ka burom ka jong blehi amen abu try the magi hey ban ya le yani da ungi kam crown yakinon jo amlapen yakashu na jing jisu daungi kam kraw yakinom jo ikam kraw